Kohimen ko parabi irhau trai Jisu Chris ki jimpule minta kasngi ki kadau hangi ya ka jingkardor jang ka jingim badu Chris Iosngo na ka gospel ba hinyungut ki apostol ki lalait bantong doka bad barashimi ki la treshito bad pila ban Iosngo syapang bun ki dakishin hangne kadon ka li kadon ka jar kadon ki doka bad kadon upu bad ka doka kabala sang bad kabala penkre tau Jisu kadon ka duriya ko himen ko para kat kong ka jimpatai jongki nambatai ka jingto ba koit ki ong kane kalong ka dur ka dar jong ka jingim jongi hakabalang kaling kaba ki apostol ki shong kalong ka balang bad ka duriyaw kalong ka partay bad ki dokka kilong ki briyu ki wanrung ha ka balang bad ka jar kalong ka dakashin jong ka jingyatali wala da don bun tili ki dokka kata ka jar klempat pait ne kasniu kampat jot ne amar ka jingyatali ha Jisu Chris ka pelong ya ka jar banne kaju wat lada langyam bun tili ki dokka ka bamut lada rung bun mut ki briyuru kane ka jar kanum laban jot namar kata ka jar bala sna bat pelong da ka jingidu Chris na kata ka daw haba ki apostol ki ala ha ki briyu kam kumbang Yusno na ki kam jong ki apostol wala da don bun ki ba kangla dia ki banum yalap shu ya ka kubor baba kim shimla sange ben yalap namar ka jingidu Chris kala tanyaki kala tala kala keringyaki ban yalap kralam sange bad ki yalap ka kerteng jongu Jisu Chris ha ka kerteng jongu Jisu Chris baru ki kosiu ki deben dem bad ha ka kerteng jongu Jisu Chris kadon ke jimpenim ya baro Blei ula ai tang kawe ka kerteng naga binta ka partay minta om don bun dili ki kerteng om don bun dili ki Blei tang uwe u Blei how Jisu Chris naga daga daw ngidi ben ngey sisya ya kaba kabalang kahikay ngidi ben shania tili telan ya u Jisu omde ya kino ki bor kaba habar ya kane ka partay baro kabe kade ban Kohnguh bat yid yaga sur jongu Jisu bat kumgi apostol kila Kohnguh ya u Jisu bat ngila ban yosnguru kadba kidang don ha kaling kabamut kadba kidang don ha kabalang kumgi dekon kumgi nongtre wat haba ki treshitom baroshimit kalam seiso kalam laban kring yano Krimshim lalaban kering ya kinu ki doka syaka jar bakila bread namarba kila yai kalam ka jingshai jongu Chris ka Ktien Blei ka ong kila tre habaro shimit henre kalam ngat wat ibe idokaro haga jar bad haba Jisu la wan sharinko jonka duriyaw kabamut haba Jisu ula stang ban sinshar ya ka parte na ringkau haba ula hukum na ringkau ka parte kala stang ban Kohnguh bad ya ki briyu badon ha ka parte kabamut ka duriyaw kila stang ban rung ha ka nega jar Pakistan ban ya tilino ya ka suru Jisu ya ka jingdon jongu Jisu ya ka jingshai jongu Chris kala wengno ya ka jingdum kabalatap ya ka parte bat kumjuru ya ka balang ka deben im da ka ba penting shine da ka jingshai ka bataba na u Jisu balami pat ne ki beya kane kalong ga bor
kane kalong ka bor ka ba kring ya ki brio sya ka balang kane kalong ro ka bor ka ba yada ya ka jar na ka ban jot lada ka jar kalong ka jingyatli kadang jot kirleng kadena marba kim shimla shashkor ya Jisu ulong unom penimba marway jong partay kadena marba kim shimla ngeit ha Jisu bad ban penkalain shushu ya kanega jingyatli Jisu tarwa ha ki apostol ya ka dokka balasang badupu balashet kane kalong ka dakashin jong yukerish bakoy kadbang is no tide kadbang is no jereng haga jingim jongi kadbang is no tolod haga jingim jongi haga bangi tre haga balang kabayar Jisu caught wearing a barabon ban pen kadang da ka dokka badupo kenamba nginum ngor haka jing yalap jongi haka jing shakri jongi haka jing tre jongi haka balang bakoy kenamba ngila banra bun tiligi dokka haka neka balang nagatagad daw ka kam jongi kambat kot ka kam jongi kalastang ka kam yalap kadang yai beteng but baro mangi iway ngide ben penkalain ki por daka bor jonga jing don jongu Jesus Christ kanamba nginom pinjot yaka jar balonga jingyatli how person jongu Christ tongin duwai haganegi yukerish bakuin baro mangi ngin sauto shai kadar kai ka jing tawa jongu Jisu nyaga binda jongi bangin dup la ban penkalai shushu yaga jinge jongi ngin dup la ban krinye ki vairu shakane ka ling ka balonga balang bangin de bandon ga jar jonga jingyatli but ka jingid hapateng baro ki bangit bangin duai bakan poi kanega jingyatli ka ba Jisu la bu la mang nagabinda jongi hapo ka jingelam jongu Petrus na marangi yesngo haman lege jingjia u Petrus ulong u hakamadu kane kalong ka jingkadaw lendi yangi yaka primacy jongu pabakoin haka jingim jongi haka jinge jongi idwai nagabinda kanega jingai haka negi yukrish bakoin Jisu ba it karko kardo yangi penslet mai yangi bangin dupla ben yaine haka jingetli bat ka jingid ban tre ben peniar yaka himaja me haka nega parte bangin la ban kring yak buun mut ki mensiam shaka jingid ka jame namar melong unom penim umarwe janga parte Enyaro ya utrai Jesus Christ. Amen.